seng ngi la ïoh shibun ki complain na ka liang jong ki kmie ki kpa kiba shong ïew shong hat hangne ba ki khun ki kti jong ki bunsien ynda la ïoh pisa na ka jingtrei kam trei jam hangne hapoh ïew hapoh hat ki wan phai ïing thylli, ki wan da ka jingbuaid. Te bad teng teng ka long ka jingdonong kaba khraw ïa kumta ki longïing. Te kiba bun ruh ki longkmie longkpa kiba lehse ki ngop noh ha kum kine kiei kiba sniew lehse namar ka complain kaba ngi ïoh hi na ka seng. Ka dei ba ka jur eh ka khalai, ka jingpynïakhalai bad kito kiba long kum ki housie khalai ba bun rukom. Te na ka liang ka seng ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la wan ban jurip ryngkat kiwei ki seng kiba peit ïa kane ka ïew ka hat hangne, ki seng bhalang nangne hi. Ngi la lap hi da la ka jong ki khmat ba ka don sha kum kata ka jingïakhalai. Te bad ha kata ka por hadien jong kata ngi la bud dien bad u Syiem Hima Mylliem ïa kaba na ka liang jong u Syiem u la kular ban shim khia ïa kane ka kam. Bad hadien jong kata ruh u la pynmih da ka hukum ba kam bit shuh ban don kano kano ka khalai ha kane ka ïew duh jong ngi. Te dang hi kine ki khyndiat sngi biang ngi la ïoh complain ba ki don ki briew kiba la sdang biang ban plie ïa kane ka kam ïakhalai ïa kaba la pynsuh jer ïa kane ka ïew ka hat ka jong ngi, ka ïew kaba kyntang kaba ngi kum Khasi ngi kheiñ burom, ngi ñiew burom. Ïa kaba shibun ki longkmie ki la wanrah biang ïa kita ki jingujor ki jong ki, ki complain ki jong ki ba ki khun jong ki ki dang ngop biang ha kine ki jingïakhalai. Te ynda ngi la ïakylli kylli bha na ki ngi sngewthuh ba pleng kine ki jaka ïakhalai hangne hapoh ïew hat ki dang don. Te na ka liang ka seng mynta ngi la pynlong ka surprise checking bad ngi la lap hi da la ki jong ki khmat ïa kine ki jaka ïakhalai. Bad ha ka por kaba ngi lap, ngi lap shibun, ym dei shuh tang ki longkpa, hynrei ki don ki longkmie, ki don ki khynnah samla. Bad kane ka buh ïa u dak jingkylli uba khraw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar lada kine ki kam ïakhalai ki dang jur, ki dang bun hangne hapoh ïew hat, ka long ka jingduhnong shisha kumba la batai da kiti ki longïing kiba la mad ïa kine ki jingeh ïa kaba ki khun ki kti ki jong ki ki ngop ha ka jingdih kiad, ki ngop ha ka jingïakhalai, ïa kaba ka dei ka jingduhnong ym tang ha ka liang ka pisa, hynrei wat ka jingduhnong ha ka jinglong briew man briew. Te na ka liang ka seng ngi la lap ïa kine bad ngi la khang bad ngin sa khot bad ngin sa rah biang ïa kane sha u Syiem ka Hima Mylliem ba u dei ban leh tyngeh ïa kane ka kam bad ban khang lad ïa kane ka jingsniew kaba don hangne hapoh ïew hapoh hat. Ha kitu ki kumba nga la ong mynne, ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep ngi la ïaid bad kiwei ki seng bhalang kiba don hangne ha ïew. Te ngi lah ban ong beit da kaba shai ba ngi kum ka seng ngi la shah use, ngi shah pyndon makam bakla ha kine ki association. Namar ynda la ïaid ma ngi ngi sngewthuh shai ba ka don ka jingwan shim pisa ha kyrteng jong ka HYC. Ïa kaba ngi la tip ïa kata, na ka daw ba ngi tip ïa kata ngi wan hangne ha ïew ban wan ban tohkit hi la ki jong ki khmat bad ngi lap hi ba ka don kata ka jingsiew pisa sha kita ki seng bhalang. Te na ka liang ka seng ruh ngin sa leh tyngeh ïa kine ki briew namar kiba la pyndonkam bakla ïa ngi, lehse ngi ha ka jinglui lui ban rat ïa ka jingsniew kiba don hapoh ïew hapoh hat ban ïada ïa ki khun samla jong ngi na ka jingsniew. Pleng dang don kiba seng kiba puh ïa ngi nadien, kiba bam sop ïa ngi, ei ei ba ngi ïatrei lang te ryngkat ïa kaba dung da ka tari ïa ngi nadien. Te ngi na ka seng ngin ym ailad, ngi kren beit da kaba shai ïa kine ki briew. Ki la ïohsngew ïa kane ka news, kin sa ïakynduh bad ngi ruh bad ngin ai da kaba tyngeh ïa kine ki briew. Ïa mynta ngan ym lah ban pynpaw ïa ka kyrteng, hynrei ynda la dei ka por biang ngi sa poi ka por ban pynpaw ha khmat media, ha khmat paidbah ban tip ïa ka jingshisha ba kine ki briew ki pyndonkam bakla ïa ka jingïadei paralok jong ngi bad ki ban ha ka kyrteng ban rat ïa ka jingsniew. Husei ki leh da kiei kiei kam pat nadien nadien. Mynta shisien ngi leh ngi rah hi ki sakhi. Mynta ka sien ruh ngi don hi la ki sakhi. Bad lehse ka long ka jingpynkheiñ ïa ka hukum, lehse ngi lah ban ong ba ka hukum jong u Syiem Mylliem hangne hapoh Ïewduh kam ïeng. Te donkam ban pyni u Syiem na ka jong ka iktiar kum u khlieh nongsynshar ba peit ïa ka ïew ka hat, ban pyni ba ka bor jong u ka treikam hapoh Ïewduh. Bad ka jingbud dien ym dei ba ong ngim bud ngim ïakynduh shuh u Syiem, ngin leh la ka jong. Donkam ban ïatreilang u Syiem ban pynbor ruh ïa ka hima hapoh ka jingïalam u Syiem ban pynkut pynduh jait noh ïa kine ki jingsniew baroh kiba don hangne ha ïew. Te ha kane ka sien kaba mynta ngi lap ki don ba ar tylli. Lehse da ka jingslem jong ngi ba ngi leit na kawei ka dukan sha kawei dukan, kawei dukan ki la ïoh lad noh ban ïakhang noh, bad lehse ngim shym la ïalah ban ïoh ban peit lut ïa kitai dukan. Hynrei katkum ka jingïoh jingtip jong ngi haba ngi la ïaid swait, ngi lap shai beit ba ki dun ha kitai ki dukan hangne hapoh ïew. Ki don ki trai kiba tip ïa kane ka kam, lehse ngi lah ban ong ba ki don kti lang ruh, bad lehse don ki trai pat lehse kim tip, ki shu dei tang ki nong ai wai, ïa kaba utu u nongshim wai u pyndonkam bakla ïa kane ka kam. Te ngi ïa ka liang jong ka seng ngin sa rah ïa kine ha khmat jong u Syiem, ba u dei ban shim khia bad ba u dei ban khot ïa kine ki trai, khnang ba kine kiei kiei baroh khoit kim bit shuh ban jia nangne shakhmat. Haduh mynta ban kynnoh ban ong ba don kti mano mano ngim pat da lah ban ong haduh katta. Hynrei ka don kaei kaei ka lyndet lehse kaba pynsuba ïa ngi ba ka don ka jingïadei bad kiba pynïaid ïa kane ka ïew hat. Khnang namar ba kine ki briew mynta shisien ngi la khang, hadien kata ba la khang ma ngi ka hukum ka la mih, kata ki dang plie. Ka pulit Syiem ka don hangne ha khmat. Kaba lyngngoh ka long ba ki pulit Syiem kim tip. Lehse lada ki tip eh ruh kim nud, kim ïoh bor na kita kiba halor. ban shim action pyrshah ïa kita kiba pynïaid ïa kine ki ktem khlai. Te na ka liang ka seng jong ngi hi ngi shu kren beit da kaba shai ba ka hima ruh ka dei ban pynjur, ban kham pynkhlaiñ ïa ki pulit syiem. Namar kumba ngi tip mynta kiba don duty mynmiet ki dei tang hynñiew ngut. Te hynñiew ngut leit hawei ktem khlai te mut um kam shngaiñ. Un ym nud hi ruh ban leit ong ei ei ban khang ruh. Te ka donkam ïa ka hima ban buh shibun ka manpower, shibun ki pulit. Khnang ba ki lah ba ki pulit hangne pulit syiem kin lah ban teh lakam ïa kane ka jingsniew. Jingpahara ka don mo, tang ba haduh katta katta eh ban ong ba kin da nud ban rung sha kitu ki jaka ngam tharai kin nud. Namar kumba ong mynne ki duna. Te u briew hi u tieng hi la duna namar kiba pynïaid ïa kitu ki jaka khlai. Ha kitu ki ktem khlai ki briew kim duna ïa ki 50, 60 shaneng. Kiba ki jaka jaka ki kot spah ngut. Jaka iba rit tangba phin da rung hapoh pat ki briew ki da ki 70, 80 la lehse lah ban don hapoh 100 ngut ruh. Te kam shngaiñ ïa ki, namar ha ka miet ka ïong ka don ka jingïadih ïabam, bad ynda la dih la bam u briew la shit. Ynda la shit teng teng bakla kren kane katai, teng teng ka don ka jingïapyneh. Te lah ban poi haduh ka jingïapynïap ruh. Namar ha ki snem kiba la dep mynshuwa ngi ju tip, ngi la ju i ruh ka khubor ba ka don ka jingïapynïap ha ïew hat. Lehse kine ki dei ki daw kiba pynlong ïa ki briew ki khun samla jong ngi ban ïap hapoh ïew hapoh hat, ban ïashoh ban ïadat na khalai. Namar lada ym ïoh, la kiew ka jingkhluit, la kiew ka jingbitar, teng teng don i daw barit eh ruh la ïashoh la ïadat noh. Te kine ki daw ki dei ba ngi kum ka seng ngi kwah ba kine ki baroh khoit ki dei ban duh jait noh hangne ïew hat, bad u syiem, u pulit syiem, bad ki bor hima hi ki dei ban shim khia ïa kane.